Shubor nakaslem jong unongsan hima. Match Commissioner ke Asian Football Confederation, Mindu Dorji, lembat Abhishek Yadav, Senior Manager, Club Licensing and Competitions, jangka All India Football Federation, haka arphoutrik ukalalingkot kilawan jurib ya ke jinglong jingman, jangka Jawaharlal Nehru Stadium ke Badan Hapolo. Kani ke jingwan jurib jongki, kalong hadian baka All India Football Federation, kala terwasha ke Meghalaya Football Association, bahkan pelong iagi artli ki jingele kai barri hakanong ba Shillong. Kini ki artli ki jingele kai ki baka AIFF kala terwasha ka MFA, bakin long haka khat khandai ni arphoutrik jong benai leber arhajar arpusan. Haka ba kandon shwa ka jingele kai paralok hapadeng ke India Persha ya ke Maldives. Hadian kaniye on ben rapat sa kajing khun jong ke AFC Asian qualifying round happening ke India bat ke Bangladesh bat kaniye kajing khun labu bakan long ha ka arsan trik jong ulber arhajar arpusan ha kani kajing wan jureb udorji ulalap ya ki kattu katni ki jing duna ha ka te ke stadium ha ka ba uplang ha ka benta ka basha pedeng jong kamadan ulas dang snew kumju kajing jrong udengol kajaka kre kinong elekai bat kiwe udoji ringkat ki dikhat ka Meghalaya Football Association kilalapru ka jingduna halor ka madan yelekai football hanehu ka banlong kum kajaka kilan met nak benta ka jingi khun yelekai wad hapreng kini ki jingduna ka jilla ka don jingkermen banyo pelong ya kite ki jingi yelekai hendre ka sarkar jilla ringkat ka MFA kin haban pintikana ban pinbyang ya baro ki jingdan kam hashwa ban pelong ya kite ki jing yelekai. Into 66. 100 by 56. No, sir. 100 by 65. Sorry, 65. 65. 100 by 65. 71. Okay. Like any like chief dignitary or something of that sort, we can use that. That again is an operational call that will be taken by us. 5.5. 5.5. Yeah. 20.1.5. But low. Yes. Enter. So rectify. Okay. Yeah, rectify. If it is peak away ngi squad an petip ani kapor ba kumbang lai keren akala something baki official nak liang jong ka AFC la ka Asian Football Confederation rengkar baki official jong ka AFF kinwan banjurip ya ka stadium an po shlong tingi sukumen ba mataga sngi nak liang jong ka AFC kala pha yo masa dido dorji barimat commissioner bakaju kapor unong mikmat nak liang jong ka AFC bat uba Abhishek ubadai head of competition jong ka AIFF tikini kelawan nado menen ka sngi bar menen ka sngi nak liang jong ka AFC bar ki AIFF lalai ban jurip swaya ki hotel nomor ba kuma pitip kade ka international match mo ka ba kongsan ba bar nado ki ka sa di ban bit ban biang temlen si kleyo ban wan ban inspect ya ka hotel po Marriott po Vivanta bar kenju hangte po Benjamia but nakar jinglap manin yakia jinjuri bi ki hotel ni sukumen sibun ba ki long satisfied but kali ni ki hotel namar ba ki players but ki official prepare kan sa ba ki hotel ki ba bahal ki hotel 5 star tikta kli ki ba ki wan menin temen tak si wade nak liang jong ki klon biang tak si ban pet ya ke stadium hi Borokaway ne do ki jaka khre ne do ki jaka shong jong ki press ne do ki jaka ki medical room na ta pada ki jaka shong jong ki pai ba nang ta ka jika shong jong ki VIP bat ka bakham kongsan ka ba lawan da siklong ban pet yak ni kamaran hang ni mar ka bakitip ka de ka natural tof de kumbang su ni su ba rak liang juru ulong satisfied ya ka quality ka ba kamaran jugi ka don tare kata pada ingin sa tip you ka report unai ko ka AFC de kiti kelong ki ba lawan mata gasngi
batnya skop bannya samat hini ke por ba kejingwan kum kini ki match ni po Shillong ngatrai ka ajing kai subun ba nak tap mata joko sarkar ba kunduru daftar jungi namar ba ki match ki bhe ka dan kam hi ki mari ba bat ki stadium ki ba di mata rang ni gini ban petu ya katai ka wei ka juga practice santai po nehu namar kini ki international match ki kwa ban practice be po ka natural turf po kim kwa apa ki artificial ki kwa be natural di mata rang ni sa spak le po nehu bat ka juru hate po SSC stadium di ka jempek hi ka layak cai tinggi so kemen sibune ya ka sarkar jila ka balai rap bat museum nam tak ki bar khoi banada kalong tumba ikmin ti ka report ban par liang jong u basa doji kalong bot ai ka report ma khang ba nyila ban pelong ye ki art ki ma chani po Shillong ka bade ka wei na ki state ki jala bi ya football benta khandia antai tama ka jing thut jo temaran ka di marba kasdia ka to ka pump ka sprinkler ka ba set chapo maran ka ka jing thut ka tai di plang tenre nak liang jong ka department pada kila pendit pendiang kila tri bat unduna ya ka khatcho ka arski ti ka dimaran ka kalong biang pemju te ngilale hang ni ga chu phi marba na liang jong ka FC bat ki efek lawan hak puar ka biang ti ladon inunu jing duna ru long ka puar kadang biang ba bangin la ban pembet ti ge bar khoi ti ka tari ka de ka advantage ba ngi ka nak liang ka jungi ka kalong kumni ti kanan ko wei ka international football friendly match kemanile ka kadal ni arkotrek banai match arko san apa yang ke India barka Maldives kade ka friendly match mereka bakal kongsan ni kade ka UFC Asian Player Round arja new banile apa yang ke India bat ke Bangladesh kade kalau akan trik banai match tasnya kejuan jong di match ke bahe kala wanra subun ka jing sai hangi boroi nganget marba kadi ka jing rung jong ki player ru barbo ka sailong be na pedeng mo ya ni hangi pada ka wana na ka site kadi kata to kam dadi ka major problem ka ba kidon mereka lang bala lada lai lada nan smart ki stadium ki ba la desna jika rung juga mi player ka di belong be na pedeng ti namta kani kam don ka issue re ka ditang ka jeng di player ka jeng board association bat kerpang ru ka jeng yarap nak liang jong sarkar nama layo bat ka ba chibasa sakra kisama bat ba clear bro sports ministry nak liang juki long chispa na ka kashan nam ta ti kamas marba kiru ki sathu ba ki ba ni ke bi ya ka football te all out hi dak liang joki kan kashan bat ngiru nya tristom bar ki kwa iru bakri kamas kan long hani apo Shillong bat ni ki ninti balada ngila la ban pelong ya di match atli match apo Shillong ki match ke bade ki international match maka final match ba ka FC raw hangi ikmin di ba ki bon ki match ba be kena wan ne apo Shillong tanda kada ko ni kalong very important nam ta jungi bangi di ban le bha khang ba kinang yo subun ki match hani apo jala jungi ba kat penhun subun ya ki ba ki bi